ya lek berpenduk ya kekam ke bebang ya lek bantah bapa ya ka hok ke mentang ngan pensong nong rim ku kikit nak ki basang haka dok ka jonga ya kita ke mentang ki sam ki basang haka dok jonga ki yat berpen im ya la ka mensim ngaru ya ka bebang ya lek kum tang ya lek bangan pen im haka ne ka percay ada ki dan manu bala ban pen kelem haji jonga to sawan pai kala ada pisutu ya kekam ke baba to duai ya ublay haman la ka sai oat ni dunah ka jing im ke jongi han rei sap sap ni ya le bana pap ya ki ba ar sap ngam kwa shisha ban kit ya ka pap ya ublay ngai le be ban ya rap na mar ka jing injong nga sa kutah ka jing ya ngatik de mano bay rap on dang ala ya ai padang ale ya ka baba usim ne ublay ne usim ne ukit ngam tip ha ka percay han rei de ublay ubasim kenya ngala dang ale ya ka maba ha ka ne ka percay wad laki dum bun baki plan ki bawan ap ha ka jing injong nga ya ki tang ram ne kom nganom sal ya ngan yu ya kita ha ka jing injong nga ai ki put nganom ting ya kita ha ka jing injong nga de kuna basiu henry lada pu wan rasliu hianga kampalat himanga wat lada fi ong ngam laban long kumta ha ka jing shisha ting ni day bi ban pa na du menta sa bai ki jing ruai ki jonga ke mata ya ka phang ka jonga nale lenga peserwa ha ka ne ka berte hasap per lok ho oi ya ka sa ka ba nga trei salib na jan ha henry u blay ya nga u ya le be ban ya rap na mar jing jonga ngasa kut ha ka jing yap henry u blay ya nga u ya le be ban ya rap ngam tip lanongan yap henry nganom ting kenya ka ta nga ting ya kita ngam ting ya kiwe haba kiwan dan hajing im ko jonga kisimpu ken mental sangat up halenti ka bang ayat malakasi henry ya kita dari le ngam juting ngadon ka cer ban pema ken tanah mar ublay kenya nga ul ai koropang ka jing mut ju berkat ka baba ken mata kum nongan ting ya kita mereka jing ya dei ka jonga hasrap ha mata para lok kita kaya ya syapang da ka jing ngang ni nong shopping ya ki ai kisimpu ki ban up hajing im jonga jong kwe ya syapang da ka jing ngang ya syapang da ka jing ngang ni nom shopping ya kisimpu ki ban up hajing im ka jong ni hoat ni la ku man kam snoto ayak mad ki ba hok ni long ki men sim ration da ni long ki men sim jong ki sim ni long ku muka shan ya ka kam ko ba ya ka kam ko basnung ya le mate batu ya ka jing im jonga ho nya du nan rei sap ni le bet ban up ya ki ba ar sap ha ka jing jonga ngam kwa dali le ban kit ya ka pap ya ublay ngai le bet ban ya rap na mara ka jing jongi ni sa ku ka jing yap pam dan mano bayar rap ei masutu bakla nga pas pang kita ready himanga bang sotu ya jisha ha ka pertementa la buns na mentang la wat ya ka rap and road bang lap te ka de di shoba jonga ya ka hip hop nga wa rap ka jikala ha srap ba mentang nga dei ukasi am juno enga yes bang am ka pang west ha ka jing jonga de bang shuta ne de bang shuba lan stan ring la de ba ya ki jing shai menta ha ka pertementa ngam kwa bakan dum sa ha jing jonga and rei odang ngatip shai ya ka tala sisi ngatip kan samut hikasi aha yeah let's go